Kidkhot jongka Joint Action Committee jongki kuhun ki hajar jongka hima soyong mentakasi kila syakot hajar ki pulit jongka lumding jiri police station hadien bekila yo pediang ki ejahan naka office jongka khasil setumar district council kabala mudoi hadien bakani ka kunhun kalawan ban thombor bat penjat ka khadop bandung syapo kani ka office habai keren bat kila thai ka bor naka liang chairman ka GSC ba Purning Star Sabong luang bah ka khatwai tarik mentau benar ber ki pai ba apo ka jelam jong ka JC kimsim thumu ban thambor dai namar ba ki khang ya ka khardop kala pen bitari pai ba bala poi hadu put ban bia pen ibor ba ki pulit enforcement bat poi sa ka chingpra jong ka khardop nar ban rung sapo ka office ka ki HEDC kadao ka ba ni wan ne ha police station jiri kunki khol ki hajar jong ka hima sayong kat ki nok sensar senong jong ka hima sayong hiru Melayo ya ka city hajar nak ka police station lingba ka jinga jongka KCDC ka kusel halor bangi lek mi pajba haka khatwai trik banai balai ya arja kuar tika ai kadau ka bangi syakot tika di tangkata bangi mi pajba hapo kusel kadau yangi bangi nakapor sakapor ke bangi layo pensengau lang segi babun balang kadai apa deng kekam hima sima jongi bat kajingwan kenturput jong ka asam ya ka hima jongi lingba ki jingtho lingba ki kam ki bangi laya ki kisnem balalek baro ya ka bangi la pensengau sya ka KHADC andrai kam sim sonyeu teleng hapdeng ke jingbum sotnyo ke jongki ti dopat ba hi jongka hima soyong hi babun ki baidon bentalang bat ngi ke JC bat ki kun ki hajar ki hima soyong tingiwan ya ka bantit jengkang napo ke CDC de ya kata kadau ka kanong rim ba ke CDC ka faida ka FIR yangi hang nei police station lumjing jiri tengiyo ya ka city barak day nakta bang saya poi bang saya wan hang ne ban syakot ajeringi habi dim taksi hang ne tengis kejingwan jongi hang ne te sulang oi ban statement halor ka FIR ka ba nakaliang ka susun lafal persya yangi takata hi sa kamdan e ka jing ni nakta ka jingi kan jongi sopo namang iklan ikan e tang statement bang ai taksi te kemersuban ya ka ba sekretari la persngau ka jing IFIR jong ka susun halor ka jing yaki jongi yaka jing duno nene ka jing syak kelun jong ka nongwa motomur hak sarkar Asam pelong yang disusul bahkan nom lei berkepelong disusul bahkan laban kaban nyon yangi dak ba penting ko tempan yangi dak ba ai kan ka FIR andre yang liang jongi so bang ba kene ka jing FIR jong ka disusul hak jing sya la dak sukia yaka kandeu ko siap jong ka ri ba jai benreu balai ka mai FIR itu kikat Asam ki wan berkelun di majong ya kedeu siap jogi kajing le jong usul ka ba IFR yang ngi so ba kada ta kajing penting ko tempan dan nak liang jongi kumki kun ki haja jong masayong ina ya sakmat kajing IFR ngaso ba kadang ai mesin susu yang ngi bangin ya sakmat ban pendek persa ya kedeu siap kasinsar tri muluk hapo ka hima ka jongi bro bakal mai tarik nai balai jong men sem ajar puar hadin ba nadu usna marja khandai ka jingdawa jongi kum ka JSC nak liang kan susul ka pelong deuthala ka pelong kaka kamkai bat ka chusngam kam dan respon utak handiaru hari hatok sngi nak liang ki ba jong nak liang ki ba ki kun hajar jongi masuk yang daga jing sngodom daga jing snobitar daga jing snodukha mesim kelihar po susul Henry dia kajing tu jong ka JSC bat ki kun ki hajar jong ka jurusil bangilet yang tai kalau bangilet dah kelanti ke bajai dah kelanti ba ben persya dah kelanti ke bajai bandrung sepok benikan berki balai ki sengap nomor ba balo sikata ka jinglet jongi ka ngilet tangki ki dekot jong ka JSC Henry yang tok sngi ki pai ba ra jing sofia ki let lang te Henry haba swa bangin rung apo giet nak liang ki nong tre apo jurusil ki ailat bandrung apo na takadau hapdeng jong jing bitar jong pai ba ulaya persang ban penpau ban penibor bagi tu kinong tre hang to hanre hapda ngajing penibor jong ki pai ba bar ki tu nong tre hang to na kaliang kato gagit ka light no te kajing light jong to gagit ka pelong sosial ba bahkan file FIR yangi ya yangi kum kinong ilam jong JSC